Nga ngeit ba ka shnong Nongstoiñ hangne ruh kan ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngin rai kut kumba long kiwei kiwei ki shnong. Long katba long, jia katba jia. Mynta ngin ailad ïa kane ka party thymmai. Hooid, don kiba sngewtynnat ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ki sngew artatien pat ban jied MP. Namar ki ong leh aïu uta uwei u MP jong ka VPP shapoh Delhi. O, kumba ong u MLA jong phi lei te, ba uta u MP jong ka VPP un shu phet peit na ka Lok Sabha shabar baroh 5 snem. Hato phi dang ïa bieit haduh ban ong ba ngin ngeit bad ngin pdiang ïa kata ka jingbatai? Ngam kwah ban kynthoh pyrshah ïa u MLA jong phi. U dei u Deputy Chief Minister ba don burom jong ka sorkar jylla. Hynrei ka jingkren jong une u rangbah ka long pat ka jingkren kaba ngi ngin hap ban pynsngewthuh. Balei ngi pyrshah ïa ka ktien Hindi? Ngi pyrshah ba ha ka jylla Meghalaya ngim lah ban pdiang ba phin pynlong ktien thoh, ktien tar ïa ka ktien Hindi. Kumba la pyrshah ïa ka Assamese, ngim lah ban pdiang ïa ka ktien Hindi hangne. Ngim dei ka jylla kaba kren da ka ktien Hindi. Ngi khlem kren ïa ka Delhi, ngi khlem kren ïa ka Punjab, ngi khlem kren ïa ka Assam, ngi khlem kren ïa ka Tamil Nadu. Wat kitei ki South India ruh ki dei ki jylla ki bym treh ban kren Hindi. Hato long kumno ïa ki pat? O ki paidbah, ngim khmih lynti kum ki para nongïalam ba yn dang pyrshang ban pynbieit, ban pynthame ïa u paidbah da kum kine ki nia khyllung, ki nia khynnah, ko ki paidbah. Bad hapoh Parliament ym lah ban ong ban kren tang da ka ktien Hindi. Phi i hi phi peit bun bah kiba kren da ka ktien Phareng. Ki nongïalam napoh South India ki kren da ka ktien ka jong ki bad da ka ktien Phareng. Nga wan sha Tamil Nadu ha kine ki sngi, ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh ban pyrkhat. Ka jaitbynriew kaba don kumba 700 lak Tamil ka dang ïeng ban ong ba em, ngi te ngim ailad ban ong, ban pynbor ha ngi ban kren da ka ktien Hindi. Ngi ngi don tang 15 lak ei, ko ki paidbah. Don kiba ong leh aïu uta u MP marwei, hynrei ngim dei ban klet. Ka jylla Meghalaya ka la sei ki MP kiba paw ha ki por kiba mynshuwa, naduh u Bah Professor G G Swell, naduh u Bah Hobert Hynñiewta, ki dei kiba ka ri India ka ithuh ïa ki. Ym dei namar ba ki bun, hynrei ka dei ka jinglong, ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingshlur ka jong ki. Ngin sei namar kata ka daw ïa u Simpah u Simsong lyngba ka Voice of the People Party. 15 snem ngi la jied ïa ka party Congress, aïu ki la kren ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew hapoh Delhi, ko ki paidbah. Nga kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por ba ki jaitbynriew ha kylleng ka pyrthei ki ïakhun, ki ïaksar ban pynpaw ïa la ka jong ka jaitbynriew. Wat la ki rit paid katno katno. Hato ngi ngim kwah ban pynpaw ïa la ka jong ka jaitbynriew? Da kaba ngi sei ïa u Simpah u Simsong na ka seng trai ri, kane ka dei ka seng ba la seng ha kane ka ri ka jong ngi hangtei hapoh Laitkor, ha ka jaka kaba nga shong. Kiwei ki seng kiba ong ba kine ki seng trai ri ki shu nabar jong kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah, ïa ngin ïa ryngkat bad ka Voice of the People Party. Ïa ngin ïa khlieh pat ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ïa ngin ïa khlieh pat ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa sa shisien ngin ïa khlieh pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kane ka long ka jingkhot ïa ka shnong Nongshken, ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Nongshken, kynthei bad shynrang, ki samla, ki tymmen, ki kro, ale ngin ïa shim bynta lang bad ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party kan ym kren tang shisien 5 snem ha ki por election, hynrei kan kren lynter na ka bynta ka jingeh, kan ïakhih lynter na ka bynta ka jingeh jong ka jaitbynriew. Kat haduh ba ngin ïa ïoh ïa kata ka jingshngaiñ, kat haduh ba ngin ïa ïoh ïa kata ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew, bad shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei, ngin sngew sarong ba ngin leit don bynta ban khlieh pat ïa ka jaitbynriew ka jong nga ka jong phi.